long update and official. Ki khubor kiba man ka por. Mynha ka 29 tarik bnai ba nyngkong 2021, ka KSU Umshaken Unit ka la pynlong da ka jingïakop shad ha ka shnong Umshaken. Ha kane ka sngi la wan ban ïashim bynta da shibun ki khynnah samla, kynthei bad shynrang. Ha kane ka sngi la wan ban long kum u kongsan da i Bah S Shylla. Ha kane ka sngi la wan ban long kum ki nongbishar lane ki judges da arngut ki samla ba paw jong ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Iwei i dei i Miss Sandephi Shabong, iba la don bynta ha kaba ak ha ki music video bapher bapher kiba don ha YouTube, bad iba long ruh iwei na i nonghikai shad Ri Khasi Jaiñtia jong ngi, bad iwei ruh pat iba la tip kyrteng kum i Dorik Khymdeit lane Yongrik. Ine i dei i nongrwai ba paw jong ka Ri Bhoi. Ha kane ka sngi ïa ka nam lahduh la ïoh rah da i Miss Satisfy Lymphuid, bad ba ar la ïoh rah da i Master Ksanbor Marsing, bad ïa ka kyrdan ba lai la ïoh rah da i Miss Yomiki Radu. Unity Radu. Unity Radu. I ba ar te ni da la dei i Ksanbor Marsing. Bawa, ym dei ba bun. Ita i dei i Satisfy Lymphuid.